लेकिन एक सेकंड Nearly arrived. Kadman. Pa, betul lah mana boyfriend. Lumbar yang pas ke suap lawan rabu beri wahing long pamla balap show. Daddy Jill, I'm just having fun. Pamut pon soalan ne pon beskot long pam di kelas show. Tinggal ong pi bang aku aban like pulin nursing siya Bangalore, tang ba pi ong bam dan pisa. Mame pa sei me mulai Bangalore. Ap shwa shong shwa ne wot. Ngelawan Nashdus juwai ban wan wat pom BSc nursing nam ta jong pa mapapat kom ne. Sampai ya ne. Bangalore. Oh kani, ni ke institute you. Kani kadi ke North East Adventist College ke badan po klik tersi juwai. Kani ke college ke ha po ke North East Adventist University ke batib rukum ke ATS sathalas ken ke bla approved ke UGC but ke Indian Nursing Council lembar ke Meghalaya Nursing Council. I South nem ke BSc nursing program ke bla Depth 12 Science PCB. Tangba hap pendapat ke common entrance exam bla pelong ke DHS Meghalaya kumbalong lem ke NEET na beta ke MBBS. Pinyo ke experience ke hospital keleng ke Meghalaya ba Shabar kumjo ke Kenthop ke Negrim ke Nazareth Jowai Civil bat kiwi ke hospital. Kedan ni ke kampus ba khandai phau ekar ke hostel ke babiang ke modern labs bat ke nong page ru ke batikna ban pensngan ya ke syong kasa. Khon ba ye da perkhat se ipa. Kat shabale da jan serdap kumne. Don tang khenjat kali ki seat tab admission no swa ka lai phau 3 September arjar fusan. Laban call kini number na batag jing tip ba khamnya. Wow. Nang yo form yang aru, Daddy. Daddy. Perlu perjor sesi ni kedua biang pi hak ni kau pakai video hak ni kesengi kulis bom pi jepet ya kini video jangan bang permi man lah kesengi semua subscribe ni channel ada pimpat UI dan di pimpat subscribe video mentah ada pipet hi lalu udang saw itu subscribe button badan hapo jangan ni video semua bah penjarong no itu dah subscribe kenapa pi UI ni video nak post ke bor mentah kesengi ku apan keren kinyat syapang jong ke jingdon jing em ke jonga kumuta uriu pajba ni uta labanong tau YouTuber badan lang ni bang ale ini video nakapor man la kasngi menta but ki babon bagi blawan ru ban mudur ki mudur babon ru kam banong ba pite ubre ubadan ya ki jingdon jing em ba ki don ki jing yade bat ki badan bat ki babon lagi ki keren ki ong but lesi ke jingkran ke jingong hakum kini ke desal pajba kadai ke bangi ngi hapan pediang lut ke bawan nomor ngi melak banjir kata nomor ngi lajit kini gelenti ba om bangi ngin shu pediang bitang ba bah sudah dari wade ke basni wade ke basu mudur ngi hapan pediang tin re kani singi ko ban ya thu ban pensai pajba ya kani ke ba nga ngadon ya kani ke ba lesi bo bleu la kurku nga ba bani thu ipi ya kani ba kaspa kata ke jingru spa bakata ka jing dap kerhai jong ke jigim jonga da kanu gurkom kalong hakanu gurkom kalong bat kumno ba piru pila ban don lang berkata ka dei hakini khindat senam ke beladap ngayo ban le ini ke video leni yakini ke video ki ba ngasdang hapo YouTube channel jonga ngasdang na kani ka we ka phang bat kata ka dei ka phang jong ka ko ke khia bangalaban ong yakani ba kadai na ka jengle joy ni video ki babon pren jong phi ki ba la gi ni kani ki video na ka por nadu gitu ki por ngasdang hadu menta POE ya kani ya pio ban pe ni video pio ban subscribe ni ka channel ko jonga dita na ka daw bangale ya kini ki video habai di ba ko ke kya bat kata ka dei take hello ni covid 19 ni covid khandai ba sedang ha gitu isnam arjar po ter bat hadin kata ngasdang bat bande ba ki video ti bat Anur banong bahadu menta mene kei ke banga ngayo ban shem kei ke banga ngayo ban le bha ban ai bha ban penlong penurlong bha ye ki hakani ka benta jong ka jingshna YouTube jingshna content jo ha ki rensan social media hi ke dei be bun sien halor jong ka ko ke khia ti kespa hi ke bakrau bang banga ngadon hajim jonga hadu mentahi kadai bitang kani hi ke banga ngayu i bat ke banga syam kum ga yeng ke sem bat kata kadai ke kwat ke khia ti lesi bon apne jopi la bandong em ke kwat ke khia kadai ke ba kumni ni ke ba kumtai ke ba bat kiwi ki jing sngau hala lagi jing sngau pila drop comment section ke jopi tendai nga syam ba kadai kani ke spa ke bakrau ba balai ngani thu ipi but da kabadon ni kani beli nga consider ni nga nyawil dia mga diu burus pa ba nomor ba syirta jong ke jingim ke jonga ngampat ju yo mat itu ternia hospital
but kani borok khai kadi ka jing ai jong blay kani borok khai kadi ka jing kurku jong blay ngam tip lanu ngala ban poi ka jing thia pang ban poi ru tau put ban lej ban thia nganum sarong ni kata ka jing long jo met jonga di kani kadi borok khai di jing kurku jong blay but ngalap ba kadai ka jing kurku ko bakraw kadai ka jing om bagi ka spa ka bakraw ko blay u ai hanga ba ka yeng ka sem ki ba bun peng jongi ngi yo ban mat ba hoi ngamong bangi ngim yo pangshu mentar kan so bayong kli hi pi ni pisngo thu hi ta ka surten re kas ka kot ka khya hi ka di ka spa ba ka bakraw ba nga ngayo ban shem le se gi khindat sngi ban wan ni khindat balai ni khindat snem ban wan yo ngadon ka jing thia pang ngamlong ban khlo ngamlong ban krej yo ba kan hap ta jing tem halor jonga ten re ba nganut pa ban sarong pat ye kani nganut pat ban shim pat ye kani ka kabu bangan aingu yuble ubala ai ya ka met ka bakoi ka bakhya bat serta jim na khampat yo ban thia ngapat kan mau ban dan ita bangan yo ban thia hospital bat nadu ka jing yithu khana ka jong imei pa yang aru kolong ba nadu ba kha hi lakharu hayeng hi bandong bangan thia hospital ru ngampat ju thia hi menuru mentala lai po jandon lai pusan sinem karta menta ba ngampat don kanur ka jing ja ha ka met ka jonga bangan haban dan kam malik thia hospital kila bun ba ki ke ba ja jing jonga la kalong ka jing ur ka jing ha ba ki ki tenre pajudan kata ka jing kriya pajudan kata ka jing mensau bat ki bat ngai ba kani ka di ka spa ba ka ba bun na pedeng jongi ki ba page ni video bun na pedeng jongi ba na ni melang salang ngi ngandong no ngi bat ban ngi don haladi bala da phiru pidi we ni kita ki ba don yakum kani ka jing kurku ba PPO no blay kani ka de ka spa ba jong pi ban wat kwa de ki pat ki jing lesi ki jing kwa ra lani ki jing kwa teneng you know la da pidon hi ka kwat ki kya ba kani ka spa ba ba kraw ba na bata jong pi ban nam ta ki blang salang te ka jing mot hi banga ka banga ngali ni ka video ka long bangangan pinsngu thu bangani thu ep ya ka jing kordo chung ka kwat ke khya but ha ju ka poru ba kani ka bentahi jong ka kwat ke khya hi kadi ka bental ni ka jili jong kata ka jing wan ra ya ka suk ka san hakim lang salang hagi babun ba hagi bentang laju le ki promotion ki ba pher ba ide ba kwat ke khya la kalong na beta ki khlung khna ki samla la ni ki temen ki rang ba bat ki we ba kumno phila ban sim khya ya la ka jong ka kwat ke khya bat ha ka jo ka por ka jing hon ki kali ti ka blas mo shir khei ba ngi hang ne ki porlok jongi la kalong khasi ne la kalong ununu jat ban reu hani india hingi mengimla bandan ka mesim jongi sha ka jing hon jongi hilinti singkin ke bai shirkai but unong sim kaburu haki hilinti singkin banyang kat habalap ru ke bai shirkai toh ketane te koi ke topik tianre meta sing aku ban ai ru ya kani kalat kabun meta jong ki khna samla ki jongi ki bala dep ya ka pa ki bala dep ki pas ki jing pas ke ba pher jing puli ki jong pi ba pi pen rung shakani ki jeli jong ka kwat ke khia la pila dep khamta mile kini ki pas bala pas class 12 science shaneng ba penshimi ni kalat kabu ba pi pen rung shaka jeli jong ka kwat ke khia ga nasda banya keren bi ka tu kani perlok hi khniat sngi ki bala dep ki ba ki ong ba kani ka tanat cho kwat ke khia ka tanat cho kwat ke khia jongi ka don bun bha ki jingduna hak bai day bat kinong sumar la kalong ki doktor ni long ki nurse ni long bat lani ki we namar ba ki jaka sumar ki jongi ki duna ki man power ki duna kita ki shirkai palat ki nong ai hon ki duna palat ki nong yarap ba om bikin wan ban a jing yarap lani kata ka jing yarap ka bede ba ko ka khya tin na ta jong ki tu ki parlok ki jongi bla pas ya class 12 ngadon ni kani khubor nta jong phila phikwa ban rung chini ki jeli jong ka kot ka khya ban sumar ye ki brieu ki bapang ki bashutam namar ba la de ba phila ban ai ya kani ka bentar phila ban ai ya kata ka service ki jong phi ta ka jing sakri ki jong phi sha upai lang supai ba ka ba ya de bat ka kot ka khya kan de ki jing kur khu ba nta jong phi
kalong kejeng kuba nam ta jong ki babon bha ki bampat lesi ki badan hak kamet bukan bakya hande ru kalong kejeng kuba nam ta jong ki turu ki ba len ila di bandrung sini ka kam ban ai ki jing sakri lingba ka kwat ka khia ba kini ko wei ka banga ngayo da ha kini khniat sngi wala dap ba kata ka dei ka program ka ba kala ai ka ko wei ka university ka ba ki la penmi ya ka wei ka nursing course ka ba menta ka ba phi la bani don benta nam dai perlo ki jongi ki khna samla ki ba la pendep ya ka class 12 shaneng ba phila ban shim mi kani nursing course bangan chupuli hani kani kade nabata jong ki tu ba bon ba khamtam nabata jong ki tu ba bon ba ki ba den ki than jantia lani kate ka than juwai clear ba kum ta bat ru kum ju nani na shlong bar ke julai hi bro ko wei bal phi kwa manta ba phi ben lei ban puli nursing kani kade ka kabu nabata jong phi ba phi phila ban sik ni ka admission hakani ka jaka ba kani kade pokli turshi thalas ken west jandil district but kade hakati ka jaka puli ke bangi ngi ju khot it ke ETS ke bangi ju banana mata ke ETS ke Adventist training school larang bakla bangi ngi ju tip ha tian re kede pat kata ka bangi khot ke bangi tip pai ba kum ka North East Adventist University ti kani kede ke ba phi phila ban late ban apply nabata jong phi le ni phila ban share ni video nabata jong ki perlok ni para ki jong phi phin le e kani but phi don kam pat ba phin rung hang tu phi don kam pat ban clear pat ya ki ya kawi competitive exam ke belawan ra shafi kini kinong ai hon di ke bela ashir kai pala tenga jenjar pha ban keren ro te ka pen kenma ngai ki por ba msha ba sedang male video ni kong de nabata jong kitu ki bakwa ban apply pi hab ban clear shwai ke state common entrance examination kani kadi bela penlong da ka DHS par kumjuru ke medical education and research ke ba penlong na po pasel sang teh po law mali ti bat kani kade ke ba pihak ban clear na kaliang jong pi khanang ba pi phila ban le ya kani ba phila ban apply hang ni namar ba man usnem menta kila shim ya kini ke admission bat kani ke university kadan ke jing yate bat ki hospital ke ba he hang ni po jala jingi bat shabar kumju bi kan thopum kan negrim sang ni ke Nazareth hospital bat ki ki hospital ke bedar hani po jala jingi ki ba kan thop ru kum ya ka sun care kan thop ya ka Joy Civil Hospital Children's Hospital bat ki de ki ba ki phila ban yo e ka exposure e internship ke ba biang bat ru e ta ka jingnang jing te pu jong phi ha ka liang jong ka kwat ke khia ba mu phila ban sumar bhakar kom ka ba la ban no jing khu nam ta jong ki parlok jong he na salang ti kani kade ka kabuk ser nam ta jong phi khamtam na ta jong ki tu ki bala de ka pas ka class science ki ba shim ya ka physics chemistry biology kum combination subject but kani kade na bata ki ka BSc nursing ka badai ka bas ka badai ka course ka south nem kan thi ba phi phila ban pendap ha ka te ka jaga te kade ru ka bala approve da ka UGC bar kum jo ru da ka Adventist accrediting association ban pentikna ba kani kade ka kajing puli ke ba phila ban yo ki certification ki ba biang nam ta ki kam ki jam jong phi hadian habut ti la yo ru ya kani kajing ithu la recognize ru hang ni ya kani ka kini ka School of Nursing hapo jong ka North East Adventist University da ka Indian Nursing Council bar kum juru da Meghalaya Nursing Council ka ba ka ba phila ban yo jing shania lingba kini ke affiliation program baki kila dan lem baki council nakjala bat kum juru nakari hi bro koi te kani kade kita ka North East Adventist College of Nursing ka ba phila ban shim ya ki admission ke jong phi ba shen kan kut no admission but sa phone kini ke number ke ba ngan sabu apo description ngan sabu apo comment section ru ba phila ban phone khnang ba phila ban yo jing te ba company gila julie teng ya kani ka week at ka bay day but kani ti kade at ka ba khamlo comedy kini at tenre kani ka at kade ka ba ngi wanra ai kani ka jing song thu ba kamla don kam ai phi mata phi phin lej shabar ba phin puli ki nursing ki jong phi ndi watang jala jong la di ru phila ban pendep ini ka nursing ki jong phi namar ba kani ka jaka hangni ka ba kani ka ai ka ba kani ka jaka ka ai hangti pokli turshi kalong ka jaka ka ba
kebahe kebadan haru kuma khandai pho akra kata jeng he jong jaka ki don ru ki state of the art facilities but ki modern facility ba phila ban nabata ka jeng sa jong pi ba phila ban explore phila ban page ru ka jo ka por lingba jeng ni video ki ba ngan bu ni lani lingba jong ki pages jong ki labu but phila ban link ban stream admission hang tuan nabata jong kajing puli ke jong pi na beta kalawai ke jong pi bat kalong ru ke balong safe bat ru kalong ru ke ba don ru dikini ki nong pek ki nong jungo kita ki wardens bat ki ki ba pek ba jungo ipi khatu jaka na maru ki hostel facilities ki long ki ba biang pha ki ba tikna pha bat phila ban itu jaka bakan long ke jing prat lenti na ta jong pi na ta kalawai ke jong pi bat kuma ong pi na du sedang ba kani ka jeli jong ka kot ki kya hi kalong kadi ke ba kong san pha bat la don ayu re ayu ke ba pi hab ban sarong tani ba pi hab ban nyo kum ka spark ba kong san pha kan dei bi ka koi ka khya ba la da phila ru ban ai ka ta jing kershan ka jing shaki pa ba nong snong jong ka jala jing jo ka snong ka thau jong pi dei kita ki nong shakri ki ba rat ba jong ki emlang salang mar bala da ka khlem no kani ke jing sakri jong ki nong sumar ke jongi ke nang salang prokhai kan khlem lut ti sadrop ko comment ke ba best tam ke ba tikna tam na bada ki nos beriam dagi doktor ke jongi hapo jong kani comment section bale pidang pa ban tip shu sngobha ban phone ni number na bada jong kani ka university ni ka nursing school badan hate hapo joai bat bapila ban ya don benta bat ki ba ka ban tip khabai dei bat kani ka university ba kani ka school of nursing ke bahap hapo jong ni ka North East Adventist University phila ban phone ni number khnang ba phinyo jing tip ba kham dia mo perlok te kani di ki bang ka ban kren bat phi bat ka ban thu sumba ban share kani bat ki perlok jong pi ba hing sem ke jong pi ban kam ban sngo ki ban don kam ban tip hande syukur mau pat tang ye kani ba kaspa ba ka ba phi don bat phi hi kamde kani kamde ke pisa kamde ki yeng pakidulan kamde ki ba phi la ban thien tin re kade ke ba phimla ban thit danula nuru nomor ki ba bon ba perlok jongi ki ba bon ba ki breu hangte hapog nang salang ki kamai shirta jingem ki pholak ki klor manong no tang ban chulet ban penlut pat ki nabata jing sumar ke jongki te ka sungsi ka long ba ka ke ba ki yo ke ba ki sngo ba ka de ka spa ba kam kalasu ka spa ni kala long penmatang ka jing kershan nabata ka jongki ka ba lesi la banong no hateng kade ke ba ki baduk kimla ban yo tenre pat la de ba phio pat ada phio pat kum kani gajat jing kurku phio pat kum kani gajat lesi kamet bat kata ka jing yo kanti jong phi ba phi pinyat pinyang khlam kono ko jing duna lani khlam kono ko jing sha pinwet kamet ko jong phi to nyo ya ka ba kadi ka jing kurku no ta jong phi ka ba kaspa kanum la banwan ra tenre pat na ba ta jong kitu ki ba la lesi ki ba ka jinglong jing im hi ka jong ki ka jinglong jing im jong jong ki nadu ba ki dang kha lesi hadu menta ba ki la heru ki dang don me hapo jong ka jing shitom ngamong e ba kade tang ka benom ba kan de kata ka jing tim ya ka jing im jong phi em ki don pat ki ba kum kini ti ki nos ki doktor ki ba le ban pintibet khnang bikin wan ra ya ka jing suk ka jing san ha ka jing im ka jong phi be ki kin pen serput serpai ya kamet ke baka jingmong ke jing khya kamet ke jong phi bat bakin long ke jing kurkhun da bata ka kot ke khya ka jong phi ti kani ke de ke ba ni don kam ban sung thu ni don kam ban tip ni don kam ban sim khya kum ke ying ke sem kum ki em lang salang bakum kita ki pat ban riu jong parthe hibro ko we ba ka kot ke khya kalong ko ba kong santam ke ba don kam tam balar phi don ni kani phi de we ni ke ba riu spa tam ha ka jing im te ko bliju parlong se kno biang man phi khoi pa video so drop comment ba kan sai tam ka ba khrau tam bat ka ba best tam na bata jong ki no sumar ki jongi na bata ki nos ki jongi na bata jong ki tu ki ba bon ba ki ba don ha ka health sector la ka long ha ka no ka bentar ko bliju parlong se kno biang man phi la sha ka